ni penpau ke jing ngongo ublay habang idon ke ni ke jaka ke ba ublay ulabu knang ni wan si ke ni ke jaka ke ni ke por ke ban duai ni don ke ni sedien jonga ke ni ka house of prayer ka ying jingduwai ye ke bang yo ban song ban don hang ni ban sa ke ban duai ke jaka ke ba kenja ke jaka ke ba ithiang ban pek abang yo i di ki khmat ki jongi ada yo ban wan lang si ke jaka pinmat si shai ke jing smu thiang jo ke jaka ke ba kenja jar jar re ke jaka ke ba biang tam ye ke ban meditate ke ktin ke jong blai puson ye ka ban duai balai ni wan si ke jaka kalong ga ktin ke ba utra lo ai ke snam arajar khat ar man bang ya wat ye ke jaka ke ban bu ke ying jing duai ublai lo yalam ke jaka lo pen iya ke ni bat udah keren syairu tamdai ba keren malu malan keren syai ba kata galong naga sam ches palai pu ar lang puli di khot ke ba khat sao hadu khat Bynriew ki kentien ke ba utrai wong hi shau tra le jit ke seyon ban shong ni aka ngala jit ke ni ke jaka naba ngala imon ya ka kodong hang ni ngan kerku ke hai ke jingbam jongka hang ni ngan pen kadang do khpui ke ba thangan jongka badang ni ngan pen kop ke jing pen em ke lengdo kamot ginong duai ki sakri utrai badang ni ngan pen kre ya ga shorak ibalasle jonga badang ni ngan pen le rwan yunong shun jome kede kata ke khular ka bo blai lo khular badu keren syai kata bat ngiyo iru baga jagum ta panadu arajar khat ar mentang la poi sika arajar Bynriew ngiyo i ga kti ke don bor ke jong utrai kat ki bawan ke jaga ki pen pau bet ya kata ke jing ye syam ga bakar pang ga jong ki ho trai lagi dei bagi wan ban le ye ga ban pusan ni ga tinu trai lagi dei ban wan she ga ban duai lagi wan she ga jing senglang bagi yo e ban penlong agi por bagi yalap ga ga jakaru ki Bynriew ki mat ike ba kodo ka bau blai le shisha ga ni ga tin ga jong blai ka kren bat ga ja shisha ublai jongi ulong ublai uba jubab ublai ba pendap ya ga jong ga tin kitab jing kain no ar fulai ai puli ki kintien khot khandai ka ong shisha ublai umlong Bynriew bon shikor la ni khun Bynriew ben lamler ya kata ka bawla keren hatu nom pendap ya kata bawla ong hatu nom le ublai jingi ulong sha ubam jikalla ga bible ge tu ngi ru o malaki in relai ka ong ngalong ublai ben ngam jikalla te shisha ublai jingi long bam jikalla ki kular ki jong u gi long ha u gi ba ho bat amen ba namar kata habangi ni wan shu ni ublai jingi bam jikalla sisen ka bawla keren upendap ya la ga jong ka kitien ngabat piru ngidon ka nuru ka jaka pikwa bisliang pikwa banwan ngi ka jaga gidon gini gilum saudong la ker gilum bat ka jaka ka bai thiang ka bai tanat ba pikwa banwan ban shong badu trai ngi ka jaka pila banwan don bun ki bri wan jan ban jengai ru wan ngi ka jaka khot i je fi na mar kata bat ka wai pat ka long ba utrai kular ngi ka tien ba ngi ka jagan pandap kar hai ye ka jingbam jongka o nyuma kamper kam dei tang ngi ka jagaru agi jaga baro ya ka ba ublai udan hang no ba mapi bidan mangingi dan ya ka ban sakri utrai udan na ka jaka bat ba ublai ru uang bangan pen kedang do pu ya ka batngan jongka o shisha gi don gi batngan kat penginang duai ru gani gisngi utrai upan kan mau ya kata ka mensem jongka jing sliang ka mensem jongka jing trang ka mensem ka ba sliang utrai ublai kwa ban ai ya ka mensem jongka jing thangan kiten bareng jong the spirit of hunger kada ka sem to gajing tangan yu try kumno ba ublai uang bangan pen kadang do kupui ke tangan jong ka kadai ka nya kita ki ba ublai ubo yo men sem gajing tangan men sem jo gajing sliang bad ublai kwa igi Bynriew baro bad yo igi gajing sliang gajing trang na ka try ka baning kong kadai ba ublai sliang baru trang bagi Bynriew kan sliang bagian trang o shisha ngabat pi nimla daladi ban trang nimla ban ladi de sliang aga jing sliang ga jing frang ga jungi ga de ban wan no try pada wo men sem ublai ubo yo men sem ga jing sliang ga jing frang ang tagay ngabat pi ngi sedang ye ga ban sliang yo try pada ba ublai kan tu ngi ban trang yo try a shisha kumbo kerang sliang ya ga ban di ki aga por bo thai aga por bo lwat aga por bo shit kasngi ladau yo iki bandi kadon gejing seliang gajing terang kadon gejing ja seliang badi kam tam kat no ladang seliang na mtau trai rublai wang ngan pen gedang do kupu jongai
Jesu long uta ukpu bayem. Pada mari kata kani ka met ka belawat ka jong try lor Calvary. Ka wei ba ka wei ka banta ka bala penmong. Ya ka met utry ka long ken. Kata ka jingbam ka bayem. Ya ka bu Jesu la kolar ong awan na beneng along ukpu bayer na beneng. Uru try ulong ukpu bayem. Ya ki basliang ni batrang upen kadang dalari hi. Ubalong umisim jauh belai, balong kaktiin ke jauh belai, balong kakerteng ke jauh try. Ya ka ban try apa deng jong kita ki basliang batrang. Mari kita log bayi ublay udan ka kubor ng banda jongfi sen ba ublay ukren upendap yaka ipuli kitab Habakuk lanong baar ang ipuli di khot ka baar balay basa ublay wong kani ke jing itu pau kalong penban sya ka bakut no bat ka pet lani ka mare ka ban pendap ban pen kloy ya ka ban pendap ya ka jing tu ka jong ublay wong la ka slam ru la ka lapan slam an roy kmi kanom pentut kan pendap ya ka kanom lamler kanom syukur hanrei kan pendap ya kata ka bau bleu la keren ya kada bau bleu la penpau lo bait mar kada ni ka jakaru ka bau bleu la penpau unom pentut ya la ka jong ka kitien bau bleu lo bleu babat ya la ka jong ka kular baru pendap ya ka ala ni pej ka jing itanat ni ka jaka ka bakat kani bakat no tam la ni yoi ya ka buram ka jong bleu yoi ka khmat ka jong trai imat ka jing don rengkat ka jong bleu abang idam man duai le ni hagidam man syakri le ni bereng jong pi ke yo sngo bi kwa ban pai bi kwa ban IT le ni show try pi wat ye ka khamat ke jong blai pi syam shisha bo blai upen pau ya ke jeng pen pau ke jong ka long syapang ka ya ka bakut syapang ka ta ka benang le ni ka rui ka bakham ba ya ka bo blai kwa inga ba ni pi wei bagi yo ban thai ka bakum kata baru blai jukular thala le ni jukuran kai ukran je ka ba shisha Barkadaga jingi pau jingu kamlong ga bathala thaleng kamlong ga balam ler le megu syukur an roi galong ga shisha markani ga ge ktien ga jong blai rublai kwa ban kren ro fi le mani khubor ba kwa ban ai fi ya ga jing trang ga jing seleng ga jong fi ya ga ban pan kadang do khpu jong trai bolong ga met ugres kalong ga bible ga tien ga ba em ga jong trai ga jing trai ga jong musim ba ko jong blai bad u jisu abo kren ya ga ni ga tien ba kholaru ba unio Yagaban pen kup jika jing penim. Napa de geleng do jung hot nyuma haga de JAIT Bynriew jiu gidan geleng do iga bau bleu lo tung. Ega day ben wan sika duan ban ai ge jing kenya ai ngo show try. Lani ge jing kenya penyesuk. Ngi pat abang ngi em ga ya jing jing ai ge jung try. Abang ngi syakri yo try pi syakri yo try. Ikala long geleng do abagan jam sim. Ilong geleng do ge em ge jung try. Da ka jing try ge bagan jam sim ge jung blai keng. Ada bang Iwan show try la gade gani ka jaga ni hang no bibidon pi rong se gade duan ka jong ublei pi ai ka jingkinya ka ba khu show try ublei yo ban pen ko pat ya kata ka jing penem ka jan kop ka jing penem ka jan kop ka hoken ya kita ki ba syakri yo try ki ba try yo try la hang no aga ba pidon ogan pen kre pen pu ka reng ka jong David ka reng ka mot ka thawi ka jing klan ya ka bor mo la da gidei kini ki merat ki masi la ni ki mo ki badan ki reng ka jing klan jong gi song ka reng ki wat ki kla le ni ki sing ki shep king ya ka bantur persya ka reng te na mar ga dau blai ukran sebang David ukran sebang jong abat jong fi ki badang em tat adu ka ni ka por ya ka ba ublai wongan pen pu ka reng pen klan pen jili ban ai ka bor ya ka ban syakri u try ya ka ban yale persya ru nong shun try wongan pen kre ru ka syarak bala sele jong ahoy bala sele do tang u try Jesus Christ uni long grace bala sele jong ublai Reu blai wai ru ke jong sele syakri ke jong try ke leng saudong aga pertai pada ke badang Bynriew ke jong abat jong fi baru blai khodi dro yang abri fi banai wat ke jong pan sele ke bau try pan kre na ke banda gi breu ke jong o kam tam ngi em ke badang Bynriew ya ke bau blai i komba ki sign bagi dak paro gi ja bangi em gi por ke bakadu bat ke bakadu kalong bau try wong ni ke chin yo blai akimi ngan pen le roan yunong shun jome hagari ke jaga ngan pen le roan yunong shun jome kata gari ke kular ke jong try unong shun jong abat jong piu de setan kidai ki mensembaman kidai ki reu maman ni ba prung de do setan reu try ngan pen le roan yeki abagi wan show try la gari ki jaga ni jaga ba pidon try pen le ran yunong shun jong fi pen le roan ni ki mensembaman mara ba bi syakri yo try bi dam ko si bi wadi ka kamar ke jong blai bi rong jaga ka kantang ke jong try Utran pen le ran gi nong shun abang aban pingi klet ban duai bagi klet ban pendam yeladin penret yeladi
ni wat ke khamat jong belai bat ni dam kho sio khamat utrai bat ni klet no banai ka por ka ko no ri utrai unong shun urisau lekmen ray ban ni dam kho sio ni penret ni wat ke khamat ka jong utrai kan ba kum ni kolar ka jong belai usaitan ulale ran ubelai pele ran usaitan pele ran ni nong shun ki bala ban te nga ba de fi nyoma la se dan na beng jong pi ba don ki nong shun ba ga dur ba per la ban long ga jing duk la ban long ga jing kun slai la ban long ga jing pang la ban long ga jing yale aga mesem la ban long ga jing ya gacha la ban long ga jing shale ben la ga long ga jing bishar ben la ban long ga nu ga jing ja ga jing yam utrai udan ni ri khobor un pen le ran yu nong shun jong fi ba pi wan show try ublen ga ku fi lang ba ri khobor ka ba leng got ngek ba ga long ga jing ga ku ya nu ri nu ki ba sliang ki ba trang bat ki ba ngap ki ku bo da tien utrai ublen ga ku la bila ban wan ki ga jaga aga nu ga kapor ka don nong ten yau ga ni ga jaga ka ba wan nang ni ga surok ba ka ba mi nong stoin la ni ma khruat kum ju pat kam da jingai than ma ga surok ba ba ki bun ki break ba wan nang ni ba wan sa ki ban doi to ublen ga ku ni ga rom ga jungu amen